ka ayom lekmen ki habarit ne kalumpung ki khna sengkhasi senrat ka bakhat khandai kan long hakat pra bakhat khandai tri klalingkot hapun ursla east khasi hills balasaki bakajimpen kare kalaya shat chakman ha ka khat sang tri klalingkot hapo ka jingalam upresiden ka seng batloy ka ilaka juwai mapuramon kinjing ringkat u general secretary ka sengkhasi riwar mingi ba robar lin suting kilale jingo ya kajimpen krek penkrum na kabenta kani kalumpung uma puramon kinjing ula kentu ya kibaro kinoya shimbenta banwan biangpor sya kalumpung bat bankiar na kajing prat pathari ki jabo jaban kum ki song jingbam khamtam ki plastik na mar ka pensneu dor ya kami maryang ulaya tho ru baya kani kalumpung an penyat hi dai ki khna na lor ki jingshan bat ka jingpen i ya la ki sap ki phong bat ulakit bokit ruang ya baro ki khna kumju ya ka sengkhasi riwar mingi pelun kabalashim ya ka jingkit kli ban pdiang ya ka ni kalumpung uba robar lin suting general secretary ka sengkhasi riwar mingi ula pentip baha ka khatnyo taring kande kasngi ka bakarpang na mar ki khna kinwan ban aji ka ya ki khna ula ai khuble ya ki tnat sarkar na du ka PWD PHE MEECL na lor ki wei ki blatreshitam ban penbit penbiang halor ki jingdon kam ha kani kalumpung unong ai but ka sengkhasi riwar mingi uba kontrol marbanyang ula khotwer ya baro ki banwan ya shimbenta sya kani kalumpung banyo ya ka jingikai ka bapaka batkit bokit ruang ba kani kalumpung kanlong ka baphu bapheng agani kapor midan hapo sinong penosla aga jaka ban pelong ya kalumpung ikna seng rai kaba kat kendai kaba on sastang nadok ka kat pratrik bat kat kendai trik jong new banai nadok kapol shibeje ha kat pratrik bat shipe beje ha kat kendai trik nagaliang jonga kom presiden bo gejing karpan ya barok bawan syakal lempung kabanang kong do kide ban penbiang ya kapor namar ngilabu ya kajaka ban pesngek kali haruk ni jaka balong lempung baya kini jaka pesngek kali ngisyak ban ngli tang haduk kapor kendai sistem lain nak kata ya ki kali wan hadir ngat kapor kin sengek sakwai pagi jaka ba keseng kesi riwar pelun kala pengkrek nak benta pakam peji na kini jaka balong lempung kawa kajing karpat kalong ba barok buan cha kani ke lempung ba kim dai ban bread pathar ya ki no ki jabo jaban ki plastik ni ban sniu dur ya kamaryang namar ke lempung kena lahikai ha kanong rim ba kum ki hebarit kindon ke jingki kli ban lek khoj ban im khoj ban wan ra ya ke jing pha ha ke jing im jongki tiki kwa ro ba barok ban che lempung ki wan ha kam sin ban ya e paramangi ban e ya kino ki sinong ban e ya kino ki hebarit da ba burom keliang bakado ngakarpat ya barok ban che lempung ba sngeu ba banda yalam ya ki hebarit nama kene kedai ke lempung jong ki hebarit ban kren ro ki hebarit ban penyai ro ki hebarit nang ta ban do adon ro ki jing shat ba ki jing rwai ki jing yathok khana ba ki jing ben i yala ki sap ki phong ki ba ki kabri jong neu trep neu skum kala yo apa teng na ki long shwa man shwa te ngakit bokir wiang ya ka seng kesir war pelun bimbingi pelun ka bala shim ya ki jing ki kle ban pediang ya ke lempung mentang yo i ba kadang yai sai ke jeng pengkrek tat hado andal poi kesngi ka ba ka lempung kan sedang na te komta snio bha daya burom kaliang abaya sesurok nang malai nono ke jing or ke jing ham nama kumbang yo i ba ke surok ka nado na shelong hagi thain jongkar penosla bora center ban poch penosla kedai ke surok kadang sna penhe kadang long hamni khabrit tingi don ban ngidai ban yai suki na banam don kono no ke si na ke jingai state kit bokir wiang ba ka lempung ki khna ka ba ka kendai ha ka penosla kan long ka lempung jong ka ba ra ya ka nam ka burom na ka benta ka ri ba ka jai benriu ba ka ba jing bento ya ki heberit baro ki bawan sya ka lempung dasing kasir warni kum kenong priang ya kene ka lempung nilai pengkra saja hoi tanu kesini nengkong segi bar ter hadum tan ni penong di social work te mentar ketanglan ki ngatrai bat ni ki ro hadu ka lempung
sependek lo di kini kam ke badan sak yang ikut bokit uyang we ki parkur ki parakha jungi ki bat kini khain diwar namar ba idan ukaski ke bakham kerpang ka ba nakaliang jungi ilap kre na do kaski khan nyau tarik namar kini ka ski khan nyau tarik itan long kerpang kum ke cing ai training yam ta ki hybrid jungi ani na por war ni pada ka khat pra tarik ke sawan lang pat nakaliang saudong te kini ka lumpung jungi imlar kham tai khublei ya ki panmen baparaper ki bala yaram penbit pendiang kham tam ka PWD ka bala penbit system menteri system nadu nai bakat wei akan ke jaka pemadan yang badan ya ki surok ki wei ki jon kam ki PCI nagalian ka MCL tapi dei ka laj par kho ki jing don kam ki babon ki department ki ba don ki ngatri lang kham penbit pendiang ya kan ki lepok ke nagalian jungi ki bok keduyang ki parkot barkha ki bawan keleng sodong ka pri new frame berkunju makin ya wan ban pensirhem ban pen nomor kali kejing pelong jungi hisen system ni kelempung kena kalong ban kum kejing kendulang jungi hybrid hisen system nomor ba kejing pelong hisen sia jantia hisen sini sia khasi jungi ini kan ai milsim na kiwei ki jaka sekiwei ki jaka na kiwei ki than lengba kin ki lempung na keleng ki hybrid jungi ki yo sibon ba ki jing hikai khamtam kumdo ban penda pensa la ke jong kaniam gorkom kritik doston nakaleng jong u kumwala besar jong kaseng kasir war mingi nga khot nga wer ya ki prakut prakha wakin wan sakane kalumpung pakar kendai jong ka seng kasih seng rai jong ka jong ki khna seng kasih seng rai và kin poi sakane kalumpung khnang wa kin yo i ya ka ai ka ba ki nong kren ki nong ai jing hikai kin yo ban ki hikai ha na vede ki na wat nga ai ro ka jing ya trelang wat ki na kalyang mangi ka sing ka sirol mi ngi ai ka jing ya trelang wat ki prakur prakha ke ba wan ban sakhi lang ya ka ne kalumpung ban pen ngan lang ban pen songsit lang khnang ba kalumpung kalong ka ba ifu ifueng nga kitbok wiang ro yaki kiba poisonik da kajing sumar sukher ublei trai kan rat kin poibet poisuk seni salumpung bat ondak kila phai na lei phai nang ni sesinong ajong nakane lumpung ro kitbok wiang kin ya bit ya biang ya ko ya khia khia krat khia stang poisuk poisan sesinong se thau